ka kenthe Amerika la slem kami na ka jinglom rao ka lech she ka jinglai loi manta ka lech she ka jinglai lan bat ka kenthe po Amerika kamdeshu ka jaka ka bomlong kamdeshu ka bomlong kan jatan rai lada ka kenthe ka ya shong khabat ka kenthe hapo Amerika kimut ba kane ka de ka kan jatan rai kane ka de ka nature hi ban shong kha kenthe bat kenthe senrang bat kan para senrang nga kreni kini ke thi thrai le singa shukran kulmar no nga habban kren ngi habban kreni kini ke namar ka jingjot kalawan haying jongi kilawan rong kini ke kikmi kpa kim tip ye kata ke ki khon jongi kila tip lot ye kita ke ngi yo I hapo television hapo TV ki advertise kumta une bat kane une barune kan kane bat kane bat hapo TV ngi I ka kumno ka to ka kenthe ka riam po TV suki ka rong no ka to kerkom riam hana kumne mo ban standard kemut ban riam kumne so pai kerkom im jaki ki im kumta o ki mahajon ki umta ngipat baduk rothoi kumne so ngide ban be shiki ban ye be shiki ngide ban im kumaki to kumta namar bang ye I ya ka way advertisement hadin ka way pat ngi pai ka way film shibit advertise panmi ke man shwa kamda long kumne hakne ki juk menta ada kabriu kariam lengkoi chu tammo tai ni ka tai ngi perkat bakam de shu ka basniu ngi mot kene ro ka de ka tan rai man ta la poi chane hari arpo lai post man shwa la dang yo I to boro ngi ni penyap TV ngi penyap tu TV ngong ja yu ni TV ne hari menta hakti jingi ngi pej man gesni kumno kariam kene ka briu kumno kariam kene ka briu ka tu kene ka thaina na ka ta sor ka ta thaina sor ngam ong baka pakla ban bot ye kom im jong kine ki briu jong kom riam jong kinong Amerika le ne kinong Europe le ne kino kam bakla ban riam bha jing shang le ban riam bha namar mentang la yo ne ban ngiriam ngi kam long ba bakla jing shang de ban sngu bangila like na ka tu ga jing im ka basang sot mentang la poi ngila yo ban le kum ne ngila yo kali ban thet hayeng sem jingi don chibun gi bompat ngimpat I don kali hare menta ka perthai shasor le la bon bha ki don kali hayeng sem jingi to menta ngila poshita ngam onga bakala ban riam gunta kabanga kren gede kene pi ngi de ban snotho baleng ngi riam kumne ngimla ban yai lai nang nong yewan ha engi don she engi le ikan thai jungi ro menta nang ne ki kan thai ka si jungi ngila sedang men perthobot ikor kom im jungi kan thai jong ki no west ndai west ka si ki no west jong ki no Amerika nga chu ong baik Amerika mo wat soe to ngila sedang man im kumta kanam slam show mdeire kanam slam kala ja menta hasilong kamlong pa kala baga kenthe ke ya bat ka kenthe ushan rang u ya samla baru ushan rang kamlong shu nging menta ngim ong shu bakade ke ka ba ka kenja kamde shu ka jaka ka kenja tan rai ngiong bakane ro kade ke kenja tan rai kane kade ke chin nature bat menta kidon wat chasor ba chasor jongi la kade jawai la kade hasilong kasor ba kham he kila yami hasor juale se namar ba kadang long kum ni na itho we kimpat yami kum kini nga khlem ong ba penrem ye noi nong khlem ong penrem ye ga ne ga bru yo ne bru ba long kum ta ne ga bru long ta nga chukren kelum ba nang ba lei hasnong jing arom sons nem ngim ju yo I kum ne kam ju don kum ga ne hakle jing kam ju kyu ga ne senrang kan the ngim ju tip la da ga long kum ta atharai lada ka khendau kan angin su ngam sepo khendau namar ka jing le ran ka syirk he kam jia kam ta meno sangamono pi kat ba ubriu udang la pan stick pat la kan nature ula pan stick ba la ka kenjatan rai mariang ke ba persya ke kenjatan rai mariang kam ja re sisin ba ubriu la sedang ban jingai naga kenjatan rai mariang ubriu un poi se ka wei pat ka extreme ka bomlong syuk ke kenjatan rai mariang
im da kawai pat ke ekstrim bat umut baga taruh ke day ke kenjatan rai mariang lai posnam shedin ngim kam yos ngo baga kente ke chongkha prakante surang prak serak aru sam shedin hawara shnong jingi menta namar 90% kibriu hasnong jingi kandai 4% kibriu kidang im bat ke mariang kadang long kum to ngim yo iyo briu bami kum ta bluit na shnong jingi ubong ngade urang long kente ngade ke kente long rang ngim don kum ta hasnong jingi let's say we arane haki khon samla ki don let's say menta tanpa pitip la dagi samla ki poi hadu kata kat pot hadu tau pot kata kat jaka pitip balai ki poi namar kila mi na ka jaka jong ka mariang kila poi menta se ka wei pat ka extreme ka bom long mariang show ka bom long natural show kti natural ka wana kti nature ngi translate kti nature ka mariang mentangan o mariang pisngo tho ya ka nature ki samla jongi kila mi na ka nature na ka mariang nature kila posya ka ek bolong on nature manta on natural so ngimut bahang tai ro ka de nature harela da pide ki bru ki ba perkat like postnam shedin om judon bru obong ngagum ta la da don bru na shnong jingi bolong kumne ka kentai ka bolong kumne usna bolong kumne piwat ye ga tanrai piwat yo ne bru ti ga jabeng ju ngam ju jajam beng ju pin ye I baka atmosphere ke bau im let's say kede ke bau ulas sedang ban tip ye gini ke na mobile na TV na gi kot kubor na ga jing tip no gi jing kot bapule jong school na ne ga no ga kot bapule marwai pin lap la om don na gi rang ba bri hosno jingi ki bolong rang long kan thele ne kan thele long rang la da don hosno jingi ki dai ki samla bat pitip la da gi dai ki samla pitip balai namar bangila mi na ga kenja tanrai jongi kabangidang long bat ke mariang kabangidang long natural persisin ma filmi na kene ke jinglong natural pin poisha ka weipat ke kenja natural tang bakalong on natural bat ki bri hang tai ki mut bakalong natural heng tu pila da ununu bri besan na kene atmosphere hasno jingi la da ura ye kene ke atmosphere jong shno jing kars bolai usngo bakalong unnatural ban long kum to hanre la da pi mi na gane ga pi bo gane ga jobbing na shnong jingi pisdang ban ka hasnong ba pilai po bangalore pisdang ban imbat kene ka nature habangalore pi imbat kene ka bat kene ka kenja habangalore ka dustur bangalore la ne kolkata no gusor pin perkhat bagato ga de ke bolong natural but pin imag to environment suki kan khata ga jobbing kan ngam sepo je pi ba pi perkhat ba ga de tan rai pi perkhat bagay kan jatrai kadai kan kalong natural kumni ngan ni thopi kat baga perthejingi kampat don light ka perthejingi kampat don yegini teknologi pa per ka duna bha kane ha ka perthej bro kowe pim jiyos ngo yomrat pim lap yomrat bo u shongkha para sanrang baga kente ke chongkha para kente umrat ti bale umrat judon kumta nomor umrat im bat ka mariang bat kene ke nature bleu thau yu bolong kumne im kumne hangne hang tai le se pi lap yu umrat la de masi le ne so le de e tabakam de kum balong kun benru menta ka sudai ka ba u ka ba sulap yu kum to nang ta kam de kum ba ya perkhat nangi menta bangi ong ublei hu bo nga kumne ublei hu thau nga kumne ngat so thuk ne de ga issue ka belong sensitive pin kam lap yomrat ubay shongkha para sandrang pin lap yomrat ubay shongkha para kenthe tangi kimrat ke badan hazu segi su lai se ki bon ki don kumni pat piti balai hazu kalong ta namar kamlong natural show yomrat bandon ha pozu kan nature ka kenjatan raja umrat kedai haklau haga mariang pibo yomrat hapozu kamde shu ke kenjatan raja kamde shu ke nature jo menta kala long on natural jo
Parchisin ba kalong unnatural yun yung murat. Kan mi ke. Parchisin ba ukon menriu. Long natural show. Umi na ka nature ka bolong ka mariang. Upo siya ka pat ka nature ka bomut ba ka ka nature ka ba kami ajing siya ula let siya ka bandi ka ba syirkay. Parchisin ba ukon menriu la mi na ka kanjatan rayan ka nature ka mariang. Ula po siya ka pat ka kanja mariang. Umut ba ka mariang ka bathamay. Peleng kam de ka ka bandi kadai ka zu. Parchisin bo briu ha kli jung udon po zu. Umut bo light. Umut bo light loy. Kam de ka light loy. Ha king sha kadai ka jabing ka bala slot no. Ia ka kenjatan ra jang ka na ka ni ka mariang. Na ka ni ka kenjatan rai ka bo blebo. Cisin bala slot ya jabing nege kenjatan rai. Ubrin posya ke ka bomde jo kenjatan rai bot perkat ba to de tan rai. Pitep yom rat. Hapo zu. Katu gemrat kan khakon hapo zu hang to. Sisnem ngano pi kito gi khon jong to umrat. Ki mut ba ka ne ga de ga long ka ne ga de ga long natural ka ne ga de ka nature janga ka de ga ne ga de ka ne ga de ka kenjatan ra janga tip bakam de paru kon men riu udon hapo zu daki hajar snem ka kan te ka don hapo zu hajar snem ka light nang tu naga we ka bandi kala mentang la pelat ya ka bahkan light no naga tu ka bandi juga jing syaban be mentah ka de ban yai sa kan thei kum gobri walai loi hare ka khlem yai sang ta ka kwa balong equal ka kwa balong ukhli no baru shendra ob ban be ka penhir keput yo shendra na ta ka poi ka ngam shik we pat ka bandi ka ba kadang mot ka badai natural ngilawan naga we ka bandi ngila le shik we pat ka bandi ka ba kham shirkai nang no na ege kan thei jingi kimi ai ngo yo ble bangila mi na to ga ya jong jing dom tilu ka bom dom serak mentang na don serak ngimi na do ga ya jong ka jing bom tip ban phong bom don sop ti ban phong ngim ju shit man mer por bathia ngila light na to mentang na sedang man shit mentang na nang man phong juti ai ngo yo blai nam ta ke mentang don surok rong ha snong ha ki dong jingi mentang don ya ka yagi kali ngi don yagi bike scooty ngi don yagi mobile ngi don yagi tv ngi don yagi ngi don yagi ne ke re lada ngim husiar ngin lej syakani pat ka tren ngin lej syakani ka kenja ka bom de show natural ka bom de show ka kenja tanrai pa chisin bangila mi nagani pinlap kibriu kin po jeka bekino kam long ba baklabi lada pikiran persya lada pi ong bakalong ba baklaba ni shongka prakan the prasan rang kani ga juk hagar ta jungi kan benyi ki temben jungi kan ong ki temben sa den ki temben klau jabing klau ki temben be lada ki temben jungi kinong ye ki samla jungi pi ba kum ta ki temben jungi mata kilong ki ba be ngaso thot ki don ki banta ki kan thai ki ba kim ki sorry ki temben ki ba kim jumot kidon ki benta ka benta ka kren ka baki kren ka lai ka don rupat ka benta ka baki ken thei ki temen jingi ki kren namar baki i ba kam long kan jatan ra chu kam long natural chu hare benta ki samla jingi kimot ba ka ne ki jing kren jong ne temen ka de ka bakla namar ka kum ka juk jingi ka long ta ka aingo problem da ka juk ka bastat hare ngeting bangin le che ka juk ka bom de natural chu ka bom long chu nature rar so shisin bangla poi shiga juk ka bomlong shu natural ka bomlong shu kenja tarai pinlap kimi ki e ba shirkai hagi sngi ki banwan chikmat to nanong ngiwan nang tu hai ngi don mata ngi don hang ne sai ngi le pitip ngi le che ka juk jongi kan le shiga jingjot reng ai ngo yo blay bangidon yu Yesu ngidon ke gospel kapan save ngi
naga jingjot ke bansawan kwa egi ki breu ki batip ki badon ya ke jingpan em lang bo Jesus Christ ngatip pintip ilaga kenja pidon hae pinile cheno namar ngin yele shagata ka perthe ka bomdon chu ka jingtip lem parabrio ngin le shagane ka juk ngin kam shaga juk chisin bagane ka kimi kpa ka juk kimi kpa ka le no ngi sa satang mangi ki bangin jam shagane ka juk ka bansawan no ngin po shaga juk ka bangi khot ka juk jong jing start pini i ki brukin ya klem sopti i kan taken ya klem sopti la ka de haran san la ka de hagiyo pinong ka de natural ngin poi sugar ta ka chu bagi kimi kpa jing kinam yo isho ya ka eka ban sawan khmat ka eka ba up shilandet jong kani ke juk ka mata de mangi ki ban rong she ke juk ka ban sawan pat ki khon jungi pat kin rong se ka wai pat ka ban sawan pitip kat bagata ka juk ka wan ki yeng jungi men shwash nong ngim juron kan ro ngim chu ker kan ro ki yeng jungi manta baro ngim stang man ker kan ro namar balai kene gede jungi kede de jong pi so ngim ju kham ya lek ka sho manta kum hagi por men shwa arab sans nam chidin ngim ju kham ya lek shong ka sho ngim don por sho am dei namar pangi si i ve rai ka ta he ka jinga be kam kala ya lam yengi chikani bat kam don sho ka jinga par man sem kam don sho ka jinga snolem kam don sho ka jinga im lang ka jinga bam lang ka jinga im lang sa lang kala peja no mata kala sedang do no wat hal jaka nong kendong se sorle ka im lang sa lang ka sudai tang kerteng im lang sa lang kam don sho ka im lang ka ya sa lang man shwa ka don sisha hasno ji kaya imlang kaya salang kaya lek kaya bam mentangi hab banda penshna banya imlang banya salang ki yeng hasor jongi menta la da pim ker kan ro yeng jong pin sa din hasor senong kan ro istang ni bot pa chi sin bala pik ker kan ro ye ga yeng jong pi mdon shu ban kam shi ga yeng jong pi si sin mala ker kan ro ying jingam don chuba kam ying jingam ngam ong ba pinom ya ker ken namar ha perthei hasor mentale le da pim ker kum to shisha ki nong to kin bu nong to ha sor so pide ngam ong ba nga persha ya ke jing ker kan ro ngi ker kan ro namar ka perthei ka sniu palat menta bi ngi ong ka perthei ka start anjing sa perthei la sniu kat wanang start ka tarang sniu perthei jingi so ngi haban ya ker kan ro ngi haban ya save kat bala ngi haban pen email de ban pelaj email de na kani na gatai ngia kwa ban poison ni peleng nda bangi poison ni ngi don hagane jing nong show don nong tu don ka jing tip lem ka yap proprio ngila poi hagane ka ju ka bonta anom slem nang ni ngin care gi ying sem jingi kham jong so gi kan ro ngin bu se gi bodyguard ngin bu se gi guard hagi ayu jingi namar ka perthe ka lasni pala ngin le ngin rung se ka juk kabag kimi gi kpa jing kim so tho sho ka juk ayu kabag in seru hashwa jung ta ka por ngila ya jing sha hang ta menta ngila le cheta ka juk kerdo kam ka bashir khai ka jing isi ka jing bishne ka jing panyap kan long kin kibrugun khat ka long natural man shwa ka la da ja ka jing panyap pen lap jisnam ni kran ni ta like post nam shidin long ta menta la janman ka sing ka jing panyap par ngi perkhat pa kalong natural pi kalong kenjatan rai man ta bane panrap bane panyap kale bejot you kale bor you ngi mot bakalong menta kadai natural kamlong natural ngilai wan nan jingai pa menta ro ni ngilai ya jinga ji sa ha jing ya den ti jong kun mari nang no ngi poi nang no ngi wan menta ro ni ngilai akwa ngin long kum gi bri start baram ya lambat ka jingjot ka ba ap ingi khmat ngange ada ke bor ublai pada ke jingtip jingi gospel chris kan pelaj ingi sibon kan pelaj ingi ne ke jingjot ka ban sawat ka bam tip show kumno
uruspa udang ruspa pot un yuk beng yu beduk unang duk uba khoj unang khoj uba tengit unang tengit uba hok unang hok pop unang pop kalau kumta ka juga perthai jengi menta so la philele ban ngam wala da phim de kristan makna la de phile ban ngam sya jinglong silent sya silence jong ka mariang philong rangkat ka we bat ka mariang philong natural ke baro teng pi yai hasurok klem juti yai de kejat pisong ka pher kan wa nra jing khia ro wat kemet phat jingi dan cibun gibriu rang ba briu jingi sini kumta ke yai mo klem juti man step kisngo tho na e ki wan kisngo tho ha e ki don manta kisngo tho sha e ka pateng ban riu kan lek no sha e kan sha e ngi ne lek